Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Coordination Committee on International Borders, Klapenlong nakajingilang kabakirki, halor ka jikana INOC, sub-sub ka Jante Hills Autonomous District Council, Banker Sainarsha. Ya kajingilang lapanya duba Sukinjay Mirsyang, Chairman CCIB, hakajingidan lang kitrajaka, kikinhol sangbhalang, ha Inobel Hall, Amnaram, haka Arpauterik Uniubnay. Hakini kejingelang lai keren halor kejikpen bor ke sarkar ya kitra jaka ban kiar Sainarsha ne border fencing balapan sengoru ya ka jubab RTI halor ke NOC ke JHADC habakren chiklat patai kubor u General Secretary ke CCIB u bak kemen Mirsyang unai tu bahaka jingelang lasyam ya karai ban pan daka stay order naka Meghalaya High Court ban pensangi sipor ya gajing temu joko sarkar ban kiar Sainarsha Balararu menpenramjer ika District Council pakai INOC klaim ka jingbet jengitra jaka khendau ne klaim ka jipun sengopat ba. Ulaong baka CCIB kampersha ika jikir Sainarsha Henry kakwa ban penbetchwa ya upot usam hapadeng ke India bak Bangladesh katkom kidoler ne kikat kisla bakitra jaka khendau kidan kenang baka jikir Sainarsha kanom kata ne pendunong ikitra jaka kiba emling ba ka rep karyang. Resolution mentagasi kalong ke CCIB kala kabaning kong karai pendrem kajing karai pendrem jong ke CCIB ya kajing INOC ke District Council kabaklem shim ya kajing tip lem jong kipai ba lene ka public hearing kamut ke CCIB karai pendrem ya kajing INOC District Council bat kabar kalong ba halor gini kajing wan shim jaka bat kajing shim jaka sop jong ke sarkar jadi pakipai ba ka CCIB kalarai ban pan da kasti order naka Meghalaya High Court kami tim jong kane kami tim pelong mentakas ni po amlaran kade halor ka INOC jong ka District Council ban pentrei Sha UDC jong ka West Jante Hill District ban pentrei ka ban ban penyat ya ka jingtrikam nak benta ban skut jaka halor ka border fencing de halor kane ngikum try jaka bat ki member jong ka CCIB ngimdan jikti by A but lemba jong ka RTI ki bangila file but ibang ayo ka khalai tri November or September arjara huai nila ba ka District Council ka INOC lane ka pen imbyang ka NOC ka bakala I but house name arja khasan but ya ka bala cancel house name arja khat new te hendrai haunus nempat ka District Council ka pen imbyang ya ka ne ka NOC lembaga ni RTI ngilap baka District Council ka klemshim ya kano ka public hearing lane ka jimen jojo gitrai jaka aba ka District Council ka ay ka ne ka NOC pada kaju ko por haba nikli lada nakaliang ki MDC kamtam ki MDC jong kanika amrem constituency lane ka war east ka war west ka war central lada ki dan jingtip na M ya kan ka jing INOC jong ka District Council kajibab na kan ka RTI ka ongba kamdan kano ka jing ka jok tin bat ki NOC sorry bat ki MDC te habangi kli ya ki niki MDC ru ki ongba kim dan jik TBA bat kan kala le hidaka EC jong ka District Council te ngina kan yang ka CCIB ngi pendem jori yang kan jing le jong ka District Council ni pendram jori kan ka jing le jong ka JHADC halor ka jing thombor bar ka jing le donbor ya ki jaka ki pata jongi krem tip ya ka do kadang kumno ka District Council kala ban INOC krem da kan jok ti nengi ki tra jaka habangi tip ba ni don hapo ka schedule ni don ni kum ki rilum yang ni lapan hapo ka schedule but ni don ka hok halor ka jaka jongi te kumno ka District Council klem habaka District Council kade kanong sumar kanong bat ya ka kendo ka siap kam penting BA but kam don hi kata ji penting ya kir basno lenio doloi halor kan ke NOC te kalong ka eke ka bab so phala hadu kata bat ka ba mla bat pediang te ngin nakaliang jongi kum ka CCIB kum traja ka ngi persya jure kan ne bat ngin ya hadu kono ka benta ban condemn bat ban cancel kan ke ya kan ke NOC ka belong persya ngi hoit katum ka NOC ka bakla adu District Council ka ong baka ai halor ka Land Acquisition Act halor ka section 40 jongka 41 sa clause number 3 jongka Land Acquisition Act ndai ladangi pet bahaya kan ka ain
kani ka pen I ba kani ka an ka tekam haka 5th schedule not ha haka 6th schedule namar yang 6th schedule yang ni kibadan hapo ka 6th schedule ka pentekam kolong kerpang tang yang ni te ka jing ka kanong rim haka bangi ko ka CCIB bat kum trai jaka ni persya ya kan jing thmo jo ka sarkar ban ker sana sia ya ka border kalong kumni ni kum ka CCIB nimde ban ong bangin persya ya ka yo sanar sia ndrei ni kwa baka sarkar kan penbai shwa yo pu usam ha pedeng ke India bat ke Bangladesh nda de penbai yo pu usam ya ka fencing di ban bu po zero line namar balai kat kum nadu ba hiyo jing lai hadu menta ka sarkar kampat penbai yo pu usam bat ngimpat don hi yo ka pu usam bat tikna ngimpat don yo ta boundary bat tikna boundary ba don menta di tong temporary boundary but ya ta boundary halor kan nika ka jing penbai yo pu usam dan ban penbai yo boundary ya kata ka don haka agreement happen ke India bar Bangladesh ke bagi khot ke Indo Bangladesh border agreement jong 1975 hak bagi la agree ba tat hadu banda penbai yo pu usam happen ke India bar ke Bangladesh no put sya Bangla shi spasan phoyat ban no put sya India shi spasan phoyat de ban I ektu jaka ki belongkum ki buffer zone hak ba on penbai yo pu usam ni ngim ong ba bangin nin kam shadu silhat ban yo pu usam em ndrei nin ya nin penbai yo pu usam kat kum kidulir namar bale ni kum ki traja ka shane ni don kidulir nadu ki por ka sarkar phareng ni don ki kot ki sla ki babiang par saka we na kala ka district council how you put badan menta siapa kidegi pata kibala ada ke district council kibana do mensyuah hadu menta te kumno ka district council kan INOC claim dapat kini ki ya kini ki pata lajong kini ki jingkul mar kimi kaji sisa nadu mensyuah hadu usna bahrajar shipo ngidang la bandrep bandriang hakini ki put kisam ki badal kini jaka jongi ki badan sebar jong put ndrai hadin jong bahrajar shipo bala khang belong bala kadon kaji asian nakalian ke BSF Kim Shah ngi ban riang ndrai ki jaka jongi ban nakalian ke Bangladesh ru kam ju tur namar kitip syai ba kini jaka ke jaka jong ki khasi te kane halor kane kan rim ni ko posisi IB million ni ong bangin ngin tu jaka na Bangladesh ndrai tang ban penbai shwa yo pu usam kat kum ki dulir jong ni bar hadin ba phila penbai yo pu usam bu ya fencing hau jero line kenang ba pai ba kinum du ya ka jaka riang ya ki thau bi jaka nomor balai la dangidu ya ka jaka riang ngin bamdae nomor ngi shene shathain ni im hagarep riang ni im hauso kwai til da menta baro kini jaka kindo tekamu ha ka bai dai bat kata kajing ongjong ka sarkar bat kajing claim jong ka sarkar ba kanum la shu ban itu ya ka CCIB tengah kum usuk jong ka CCIB bat ka ju ka por ngari prajaka nga omde tang manga nadu mensyuah hadu mentang ila seng dengan dekat tim namar ni kwa ban hato minister ula ban trai tang marwai hato boda riam minister le ne MDC ula ban le tang marwai UCM ula ban le tang marwai UDC consult ya SDO ban ong ba ngindon kam syu ya ka kam jogi wei abangau trajaka ngas ngodon kam ban seng daga group kinle ayu ban tukulan maki nang kadek jing menjur songi pun kita trajaka ka CCIB kani ngakwa ban batai syaki bade ban singong baka CCIB kam de ka seng ba kumno ndrai ka de ka seng jong ki trajaka ka seng jong ki norep ka seng jong ki kinong syong ki budang po boda area but ni kum ka KSU ke HMIF FKJJP mensyuah kadang ke SSS bat menta sa ka JSU kini seng ki badan ke jing snow nakabenta kaim gayap jong upai ba kiwan ban ai ka ketiga diam ketiga mon bat ki kilong kum kuwe na ki kinong seng ya ka CCIB balai ngi seng ya ka CCIB ka de halor ka jing thombo jong sarkar ya ki jaka ki puta jong kirit kiria jong kiru shimen te halor ka ne ni kum ki pa ba ngimla ban le persya ngimla ban tib ya ka ain kata kajing itu na kajing ibam itu jong ka sarkar ya ka CCIB kam don jingmut hangi namar ngi kum kinong syang snong kade constitutional right jongi kade ka hok jongi ban ladangi seng ngi meseng kata kapidang ka sarkar kam don jingmut hangi ni don kam ya ka group ban yale persya na kabenta kade ka jing jongi tie kade ka constitutional right jongi kade ka hok jongi kat kum ka constitution jogari India ban ya syakhamat tingin ya syakhamat
kani ka hok jami kata ka bagi ki ba itu kata kam don jikta ini